Haka khandre tere unai wing sandali kiseng haka jingalam joka neutrap youth council HYC kila dawa naka sorkar bade ban penbet thamai no eka standard operating procedure haka bade baka jing ai license ban ti dau yong haka jela haba kran siklar pathai khubor president ke HYC ba Robert June Karjaren rethu baka sorkar hapo ka jingalam joka NPP kala penmi eka tega notification haka santare ulaber hajar arpuai barkani ke SOP kan ai lat ru ikibar jela ban ti dau yong haka jela ni santri kiseng ka HLC ka HNM ka EGNC ka COP bat ka GSM ka pawdu sa walay kubli National Press Day pi baro ba kitbok riyan ya pi ng board ba kindang kiu ira hakiliang baro ti ka jingwat ka jungi mentasngi hakabri bat ka ni ka press conference kadi ba mentasngi na kaleng jungi ki santri kiseng nila bu ya ka demand kejungi hau chief minister bat kumju ru sha deputy chief minister ya kaban penbek bat penkala ya ka SOP lane ta ka standard of operating procedure hakabri bat kejing ai ya ki license namta u dawyong haka jala kejungi ka sorkar apo kejing alam jong ka NPP haka santri gunai mas arjar we ka penmi ya kene ka SOP notification ha gazette but katum kene ka SOP ki wanra ya ta kendon ki batai ya ta ki kendon ya ki jingdon kam ki ba ki nong apply ki de ban penbiang haswa ban yo ya kata ka mining license ki don sibun ba ki kendon ki ba ki labu ha kene ka notification ka beri ka office memorandum but ki don artli ki mat ya ki ba nakaliang jongi ki santri ki sengi sngau ba kide ki ba kata ya ka ri ba ka jabru bat kumju uru ya ki nong song snong jong ka beri no tra bat ka jalam khlehi bro hoi habang ni pensyong nong rim ya kan ni ka SOP ka ba ki dan ni nomla banlen ba ni haban ong ba kan ni ki SOP ka dei ka balasna ki high level bat jong ki high level boleh ngong phi ba kani ke SOP ke di by for and off the high level namar ba ha ka wai ki kendon ke ba ki bu ha kani ke SOP ki ong ba ban apply ya kani ke mining prospecting license ban yo ya kata ka jingti doyong ki belu ki ba apply ki habandan ke jaka ka ba om duna ya ka chispa hektar ti sispa hektar ngila de sungthu kala di ka jaka ka bahe ka bayar but kani kalau bu jinge ya shibun ba ki breu ki bala imja na kani ka kam di doyong na ka por sa por ki don ki breu ki ba kwa ban apply ki license ki don ka khandau hnrei namar ba ki don ya kani ka khandau ka ba poi hadu sispa hektar ka penlong ki banomla su ban apply ya kani ka prospecting license ti pisung tho monu bala bandan khndo hadu sispa hektar kemutang kat tu kat ningut haga jalan khlian beroi kabomut bakane ka SOP kade nanta ki high level lasna da ki high level na menta jong high level bal kumakalong ya kade SOP menta la kam trai tang da ki high level ti kane ka SOP menta ni kongdu ka e ga jingta ni kongdu kolong ba ka pendu no ya kitu ki breu ki bala imja na kani ka kam du doyong bros kata kawanra mentaya ka disparity dan ga jinga pher ya ka yo kot ka baar kalong ba kani ka SOP ka elan no satang ye ki he spot but ki company he pan banwan le ya kani ka business doyong haka jala ka jongi ya ka bangi la ya le ya kani ka kam lasan lamba de ki brew ki jongi but khadu e kalong ba kan wanra ya taka jing ya pher haka jing yo bertaya ka spa ko hakilian baro bat ka ba khamsul ngo haba ka jela ka jungi ka wanra ya kani ka SOP kim semlobut ya ka rule lani ya taka mineral concession rule 1960 jong ka sarkar kami hakani ka 1960 rule jong ka sarkar kami ki ong ba ban apply ya ka license om dei ban duna tang 100 hektar kamut 100 hektar hajrong ni haban yo
habdon ke jaka bat salak ban apply ya ka prospecting license re ka jala me khlia ka jongi pat nakata ka saw hektar ka pen kius dan chaka hispa hektar tila dangi pe ya ki jinglong ke jingman jong ki rilum ha khasi jong ke hil ne gor hil nginom la hiru bandon kumi kene je kendo hispa hektar no blei hapadeng la don kawa la don kilum la don karyat la don ke ki nomor kani ka SOP jong ka naklia kumba kalong mata kalong kami hak hiru ya ka to por kopi lani ya ka jinglong jingman jong kilum kiwa haka jalam naklia tina ta kadaw na kaleng jongi la aida ka jing tho ba shai mata sni ba di pendu no ya ka ne ka SOP jong ka high level but lada ka central government ka syak bandon tang 100 hektar ka jaka ti beli pat ngi mengi ni haban wan ra adu sispa hektar kata ka di ka ban kong kamat ka baar ka bangi ni sungkia na kaleng jongi ya ka bangi la ha ban pembet kalong ba kat kum kene ke SOP la sya ya unu breu ula bandi khar ula bandi company ni mano ban suyete tang ka agreement bat kita ki try jaka bat saya chakmat ya ka ta ka jing apply license kabomut ba khar mta ula banate agreement bat unu badi tribal badan khando bat ula la yo ban yo ya ta ka prospecting license dan commanding license kabomut bangin ayat ngin allow mta ya ki non tribal ban step in haka cool business ya ke babarok si kata kim semlayu olat nama beli ka don ka protection jong ka lam up ke jongi tinri kat kum kene ka rule menta ka ong ba la sha no ban legalize no directly ya ka benemi haka cool trade no beli ka benemi kenom sha ban ya le business tribal ban non tribal ka prohibit re menta lengba kane ka indirectly ni legalize ya ka benemi ti komut kane ka sarkar menta nolor baka wanra ya ka high level policy kaile aru banwara sai ki khar ban step in ha ka business but ka legalize wat ya ka benemi transaction ya ka ba ki an ha ka jala makhlia kila khang persha ya kane kam ti nakhleng jong ni ki samthil ki sen kuma ok HYC ke HNM ka COP ka EGNC GSM ni ladawa na sarkar badi ban wen ya tu ka agreement but ni ban sha tang ye ki tribal bakinete agreement para tribal kata ka di Bangkok bat ka baar kolong di Bangweng no ya tu ka 6 hektar lada ka central government ka sya tang 100 hektar ka jaka ban apply ya prospecting license di beli pat ngi mengi haban wan ra ya ta 6 hektar no beli kumong ang phi ka jinglong jingman jong ka khandau rungim dan hiru ban nolor kata pat kan wan ra tang ya ka jingyo spa jong ka to ka ningot ki he spa bat jong ki rushmet